Khublei shibun ïa phi baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel ka jong nga. Ha kane ka sngi kaba mynta ngin leh biang sa kawei pat ka vlog, kata ka vlog ka long kaba kham pher na kiwei ki vlog kaba nga ju leh. Bad mynta ka sngi ngin ïa don kawei ka shooting mo, kaba dei ka music video. Te nga kwah ïa phi baroh ba phin ïa sngap bad peit haduh kaba kut. Nga ngeit ba phin itynnad bad phin sngewtynnad bad phin ïoh shibun ki jingkyrkhu lyngba kane ka video kaba mynta. Te ngin sa ïakynduh pat. Kine ki dei ki paralok jong ngi, ki la pynbiang lypa. Ei, ka jaket ïa nga. La sngewthuh lypa hi. Okay, go. Ni dei i Bah Ban, i Bah napoh Ñiewmer. Sawmer. Oh, Sawmer ma. Oh, bakla, bakla. Ta, jinglong briew. Te Bah Ban, phi sngew kumno ïa kane ka project jong ngi ba mynta? Kaei ka, like, ka dei ka first experience ne ka second ne ka la bun? First ka jong nga kane mynta. Ngi skhem kan long kaei kaei ka jingkyrkhu. Wah. Hooid, hooid. Kiba bun. Ym dei tang ïa ngi, wei ar lai saw. Bad ïa phi. Baroh ba. Hei, ïa baroh. Hooid. Te ni wei dei Rex, dei member jong ka squad ka jong ngi. Rex, phi long, phi sngew kumno, excited ne, phi sngew kumno ne? Kaei? Ta hi, ba phi la ong pa phi excited ïa ka project kaba ngin leh. Te so hope for the best mo. Hooid. Blei dur ryngkat. Bad ta hi. Ïa mynta ngi la poi ha kane ka jaka. Dei dei Willy. Ei. Sngew kumno? Sngewkmen mynta sngi. Ba ïoh ban ïa sdang noh kane video jong ngi. Te kane ka dei ka location, ka jaka kaba ngi mut ban leh. Te kane ka dei ka Chill Chill Boss, ba ka dei ka restaurant kaba bang bha. Te phi lah ban wan. Ka don hapoh Mawlai. Te ki dei ki nongshad ba la practice pa. Bad kine ruh ki dei ki paralok ki jong nga. Hi. Boss. Kumno boss? Kumno boss? Madeng, madeng mati. Te kane ka dei ka jaka kaba ngi mut ban ïaleh. Ngi la poi sa kawei pat ka location. Ngi dei actor jong ngi, main actor. Ani, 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 right. La poi kane ka jaka ka long ba itynnad, kane ka jaka ka don hapoh Mawlai Phutmuri. Ngi la poi kane ka jaka. Kata ka dei ka school. Pat ba, ba os. Ba hama ya. Cut. Te hangne ngi sdang. Sdang noh te. Sdang noh, la ready pisa? Okay, la ready. Ai phi shu ka part jong phi sha ne, ai phi kñia jingrwai ne. Ka dei medium long to mo. Ha, shu antar. Kane ka dei ka jingdraw kaba la draw da iwei na i paralok jong nga. Trai ïa don ïa ka por, ïa ka behind the scene ïa ka por mynta. You'll get a glimpse of kaei kaba ngi leh mynta, phi lah ban peit. Te dei nongrwai, and te dei DJ, dancers, bad cameraman shu don. So, just a glimpse kaei ba ngi leh. One, two, three. Find out. Ah, good, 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 good. Ah. Bye. Kumno ki dang? Subang sha. Ni ka tangi. Okay. Te mynta ngi la dep na tu kawei ka jaka kaba ngin shoot. So mynta ngin leit sa kawei pat ka jaka ka long ba ngin shu pat phin sa ïohi ïa ka talent ka jong kine ki actor ki jong. Te la ïohi ïa ngi ki background jong i. Kalau second tu, nyu second dei, kena dei. Kau ni dei. Sakon lah. One, two, three. Dah. Askoi, askoi, askoi. Lait biang, lait biang ma. Ya. Acha, acha. One, two, three. Ha. Okay, cut. Up, up, ya. One, two. Acha, acha, acha. One, two, three. Ini ki actor. Last lam le jasang ni ya. One, two, three. Cuba. Jai ni. Hey, betul tak? Nom ni. Jai. Stua. Lele. Blei don kat phi mo. Pynthai la jong. Cheer up. Cheer up. Cut. Wow. Cut. Down. Wait. Ai, di kala dia apa? Ta, ta. Okay, one, two, three. Break. Cut.